Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Chief Executive Member Khasi Hills Autonomous District Council Uba Tito Starwell Khan. Ula tho da kashiti Shaumentri Rangba u Konrad ki Sangma. Halor ka jingmat jinge ki patba kish nong ki thau bat ki Village Employment Council namar ka hukum balapha da ki Deputy Commissioner kabalakhang banti mautish yam. Kalakta om tang ya kakamay ka ji ki patba kiba emja da kane karu kom trekam. CEM ulaong bakani kami namar ki kendon kiba perkheng ke badan hapok ke Meghalaya Minor Mineral Concession Rule arajar khat henriu. Hadin ba i Deputy Commissioner ila penmi ya ko hukum ban khang lut ya baro kiba ti mau ti siap. Kani kalawan ra ka jing e ka bakrau i pat ba jong ka than ka jungi kham tam hakari khasi kaba ki pat ba ki babun ki long ying ki long sam ki im ja na kani ka rukom trekam pakalakta ru om tang ya ki nong bela lani ki bapentre ya kini ki parmau parsiap le kalakta lut ruwat ya ki nong bela treying namar bam dan mau dan siap syu bad aga juga por kalakta ruwat ya ki developmental scheme ki baju pentre na kapor sa kapor lengba ki snong ki simet ni wat lengba ki PEC ti habang ii ya kani ka ching e jong ki pat ba nakaliang ka jonga kum u we na ki nong mi khmat ba kum CM jong ka district council mentagasi ngalapha ya ka city show chief minister ban pensngau ya kani ka jing e jong ki pat ba Kumta CEM ulai jing mut halor ka jing don kam ban wan ra no katu kani ki jing penkala ya ki kendon ki badan hapok ke Meghalaya Minor Minerals Concession arajar khat henriu. Shu ulaong bakim la ban churai ya ka jing long jing im ki pat ba bat ka sarkar ka dei ban island kat kum ka jing tho bat dei ru ban island yi ki kam penroi hapok ka snong ka thau bat ban penkala no ya kani ka rukom trekam daki an ki babiang khanang ba kani kan omman ra ka jing e ya ki pat ba ki ba em da kani ka jing tre namar ki babun hi ki pat ba kilamat ru ya ka jing du kam du jam bat aga juga poru ngala ai ya ka jing ajing mut sa sarkar badai ban amen ya ka Meghalaya Minor Mineral Concession Rule 2016 kadon kalenti balada ka sarkar ka amen ya kani ka rule kan aila ya ki pat ba ki jongi ki basyutre tang na kabanta om dei ban supply sabat om dei ban khai om dei ban export henry tang na kabanta ban tre ban pentre ya ki kam yeng kam sem bat ki kam poch nong pot hau namar kum ba kalong manta kala khanglut ki breu ki la kulmar dan kam dan jamshu bakani kan wanra ka jing e ka bakrau tilamba kani ka amendment lengba kani ka rule 3 la ai jing mut bahang ni ban wanra ya ka amendment ban ailat ya karukom ti mau ti siap kabalong simple kabalong ordinary lani kabalong traditionally kaba kani ka kam ti mau si ti siap kam dei ka badang suja menta kadi ka bala tre na du ndai thai na du ki por ki men barem ki longkum ki beri ki besa lani ki beri kwai beri so haki thai riwa kaba ka momot bang yo pateng na ki kemi ki kpa temen jungi ba ka ju ka poru ki don ki snong ki baju ai tre ya ki pat ba nong snong kat kum ka jing mang ka jong ka snong kum no ban ai lat iki nong snong bakin tre ya kani ka kam khnang bakin yo ban imja ngan shu ai nuk sai pi ha ka snong swear ka baha pa konstitusi ka jonga jan baro ki snong ki im na kani ka kam tementa nado bakhang ya kani ka kam baro ki long ying kila poi ha ka jing janjar bat kum juru ha ki wi snong tin takadaw
kajing kerpat kalian kesunga kalong surkar kamtam chief minister ban subha ban pe benya ya kini ban ailat ru haba ailat ya kini kabang ai jingmut kini ka amendment kalong bahakan ni ka rule 3 ba kandon ka clause ban sya tang manually kabamut omdai ban sya ya ban penon kam da ki bor jong ki kor ki machine dan rei tang da kakti kabut tang da ulengka la ni uternem kani kan khanglat yang rei ha juga por pat ngimla ban compromise si kata bat ka livelihood jong ki pat ba kabaar ka amendment ka pangonra kalong ba ban ailat lomba kan ka amendment baya kitu ki jat kam ki baju tre ha ki snong kum ka jing pentre ke MNRGS ke jing pentre ki ki developmental scheme ha po snong dei ban ailat bakin supply ya uniu moria kabaar kalong ba ha kani ka rule